mat katany sora bat katany west kasi ya uslap bajur ha jong menta usnem ha kine kisngi balayan badang peteng hi uslap ha kine kisngi banwan kat kum kajing bata ya kamariang dang 6% dang peteng uslap ban ha kine kitany ha utayo banwan wadla kata dang duna kesor selong ban yanujor wadla lakham yuk bor kapung umyam ne damsaj menta kajing hab jong uslap kajur ha ki bentalum jong ka Meghalaya bawan na Bangladesh pati duna se ki jaka arsut sejan bat ka Bangladesh bat kasngiru kadang khambi pau ha kine ki jaka watla kata dab bat tuj saw ki jaka se Bangladesh bamarkhap bat ka Meghalaya